nga kerpat ya ke sorkar Meghalaya lada ki naumi kmat ki pe ya kena ke video jonga sasau bha wan ra ya kine ki skim kemu wan ra ka sorkar Assam te khnang ba ki pai ba ki yo ke jingrap bapli khamtam ya ki beduk khobले shibuni phi baro upload banwan sha kene ke channel jongi hakatu ka video ka bala dep ka bangala dep upload ars ni manshwa nga ong ba ka sorkar Assam ka jingrap shibuni ki beduk bat hakatu video bun ki ba comment ba ka sorkar ka pa siar ka bread ya khau bat ka pa ya ki siar ka pa ya ki pai ba ku pa siar ta ka jin shal ni le man ya keren prolog pe ka ai ya ki beduk bapli te da ka ba ai kum kine ki je skim man lau banai ka pisa ya ki beduk ki ba sa kan the sa kemi te ki yo jing arab shibun te ke kita ka jing sneu ke kita ka jing bekla jong ko sorkar hangne ko sorkar ka ai ya ki kamram jong ka ai ya ki pisa ya ki beduk man la ubnai te hangne ko sorkar kam la ki kam bakla te lada de hapo ka jela Meghalaya jongi kumne te bun ki ban persya ya kne ka skim bun ki ma ong jong khrui jong kumne kumta bun ki kintin kinmi nga yo i hapo jela Meghalaya jongi la dowan ki skim na peding nete na ka sorkar peding bun ki ba persya te banyak kaba persya te dangla kaba yo hi kum ka jing perkhat jonga namar kapisa shijar khatsan spa man lo banai pinyo te sanga thu dala de hi ma phi kanu ka jing ya rap yangi ki baduk khatsan spa tengka shibnai te lading le ban kamai ka ladingi kamai lai spa tengka hakshis ngi san sngi lading le ban kamai tingin yo ya ke san khatsan spa tangka te ke kata ka jings new hangne lading yo ya ke pisa te hapo ka jela Meghalaya te ngam jiyo snga ko mute ka je skim ka ba ka sorkar ka ai ki beduk te hapo Assam pat te bun ki bru ki yo ya ke skim ka beltip kerteng kum ka orong tai khatsan spa tangka mon lau banai ki kan the ki yo te mentau benai nadu arpau tering kamut arpau tering mentau benai Februari ke sorkar kan ai praja tengka haman lagi kenthe haka bank account jongki kenthe take ke jing sni hungne saparkhat ma phi dala dela dengan lek ban yunu jorbat ke sorkar Meghalaya jongi bat ki pai ba ke jela Meghalaya jongi ngamtip ke jing kwa ki nongsong snong ke jela Meghalaya jongi don kato kan ne ki ba persya yo kini ki skim ki wan na ke sorkar peding te led pikwa ya ke development jongka jela jongi te ting ting haban pediang ya kini ki skim ki bawan ki skim ki ba la ban perkela ya ke jela jongi ki ba la ban penyai shiprang ya ke jela jongi ki ba la ban pendevelop ya ke jela jongi pe ka samanta kala poi shenu kala ya shikman pha nangshin kala pli ko ya ke jingking ka ba trong tam hapo kari India bat ka wan ha ka kerdan ka ba ar number ke jingking ka ba don napo pila ban yai na ga jingking ka ba ka surok ka ba yai napo kane ka wan hapo parthe ka ba ar number te habangi snap kum kine ki development te kanu ngi snap tanat lada de ka jela Meghalaya jongi ru ka yo kum kine development te ngiru ngi snap serong lada ke jela jongi ka minam shabar keri ngaman la ka por ngapan pau kum kine ki jai kopor ngakwa ba kine ki skim ke sorkar kan wan ra hapo ke jela Meghalaya jongi ru khnang ki beduk ru kin yo ya ke jing yarap nga kerpat ya ke sorkar Meghalaya lada ki naumi kmat ki pe ya kena ke video jonga sasau bha wan ra ya kine ki skim kemu wan ra ka sorkar Assam te khnang ba ki pai ba ki yo ke jingrap bapli khamtam ya ki beduk khobले shibuni phi baro phi snaut ya kena ke video jonga sangba share ya ka khobले shibun